care pi menta ka don ka MHIS scheme. Ka MHIS scheme ngilaong bakan ay coverage kumba sanlang ya kaway ka family. Ngilala menta ban include ya kumba nyo pupra persen jong kaneka jinglong jingman dong kinong songsnong. Lat na kita kinong songsnong dang don pat ibaklem le ka adhar linkage. Iklem le ya ka adhar siding. Gidang encourage ki block offices bakin led na kaway ka snong ban increase ya kata coverage jong ka MHIS kani ka CMK plus pan kapet kham kerpang ya ki jingpang ki ba kham bon ka jinglot mentatang na ka MHIS le se pinumla ban cover ya ka jing penkre jong ka jing yada lane ka jing yale persya ya ka jingpang cancer ka jingpang kidney failure ka heart problem but kiwe ki jingpang kiba don kam he kamang tengka tingi ong nalor kani ya kita kiba don hok banyo ya kamang tengka kaba kam he ngilas dangru ya ka CM care but ka CM care plus kadai kata ka scheme kaban sya ya kinong songsnong bakin yo ya kani kamang tengka kabak kham he kapung pralang kaway kanye kapamut pa kajinglot jong kinong songsnong man kasni kan kham duna ni mentangin penyat ya kani ka scheme bat ninget bakani ka scheme kan yarap ini naka CMK plus kadon kajingmang tengka ban pet kham kerpang ya kilong kami bat kiklong badang susna niong ba iwe iklong bada ka keme ka ai shi hajar sni ban ri ban sumar ban penhe ban pensan ye ita iklong nakabenta shi hajar sni ngindon ka convergence approach kan one ka Department of Health kan don ka Social Welfare Department ban pet ya ka Early Childhood Care kan one sa ka Education Department kini ki departments baro melon kinwan ram ya kata ka jingpet ini kilong nakabata shi hajar sni 1000 day for every child lada ki kmi ki IT shi hajar sni ya iklong ibakha kamut adu bain dadam iklong lai snem shiteng iyo ya ka jingpet ka mapura kini ki jan attention ka bangi kwa ban ai ban yarap ya kata ka jingyele persya ya ka MMR bat ka IMR ka jingyap klempor jongki kelung kan yarap ini ban yoru ya ki citizens ki bakam kot kam kia nakabenta ka laway jong ka state min pet bang min ri min sumar bhai kini ki kelung tikidon kum kita ki approaches ki ba na ka CM Care Plus ni kwa pan ai attention dikata ka di ka scheme jong ka CMK Plus. Lado ka stang trikam no pan. Ngilas dang pentrikam but kumba pi apply hakapor ba pi pang ya ka MHIS scheme ka jo ka procedure ki volunteers jongi ki institutes ki ba ay ka jing sumar la ki hospital ne hunong no ki don lupa kata ka access siya ka ni ka fund but ngin persyangkat malah banum increase ya kita ki kendon pentri kami kini kijat scheme nomor 2 kaya day pat kajingpang kamla pandon kalasay sendan mentasi biyo haraday biha pandon kamang tengka kabanyarap ya pi banlek pan bo yu sten ban bo yu pesa ngimla ban ablasay pidon kam kerki ya kani kapisa tikani ka scheme ni design ha kata karukam bakan long immediate relief ya ki deserving patients ha ka